ngai ngo yu ble ha gane ga por janmit jong gane ga khat sau trik jong new benai Oktober jong ka snem ar phau apusan ini gi laingut ki khon samla jong ka balang iba seiso muru idena ka senang mobukon bat idon hamarung keneng ban pule bat idon ru iba meki Donald khma idena maulsnai na sabuda maulsnai te mai wan kai sa marung keneng rengkat bedba tarwel sumer ki don lang mentang ne bat ngis ngau kemen habeng ya ban yesem gumne ngichat ngau tenat bat ngichat ngau kwa angnut ban ruai ban pendon buram yau blai nak menta ke buram jong u te gane ga jirwai kade ga jirwai semen sim naga nembar ke basau puwei ya gane ga jirwai la translate ya ka da i reverend Jem de Colsroy bangi khot i ba joy kidan cibon ke jirwai ka ba mai lapen kelai la translate but ijit tang ke jirwai ke ba kodor but ka weni ke jirwai ke ba ila jit na ka wei ka songbook naga gospel of music ka khot ka ba khandai pupra ka pat ka khandai pupra ijit ya kan ke jirwai ba de lapen kelai ka ba di bo ke kentin jong ka nang kam jan na sat it ya ka ban ya jit ya ke jirwai ka ba sakri jong trai i ba joy beng khot i pen kala mar nga syam ki desa ki jirwai syam sim ki bau sakri jong trai ila jit kerpang bat hagane ka por jan met kini ki arngut ki khon samla jong ka balang kini yarwai ya kini ka jirwai hagane ka por ka bamenta ublei unkerku ya kini ka jirwai ya ka ba ngin yos ngau hagane ka por lamba jadi simmenta jong ki banrwai blen kerku na benta jong pi bara arngut pirwai ni jirwai amen. Kam jan trai ring yanga melong bardor e ador nu chonga hala shadem tu kduk trayanga hantang asau jisuk neng basisha hantang asau jisuk neng basisha kam jan nga